Kawei ka bor pahara jong ka Israel kaba dang 20 snem ka rta ka la khlad noh ha ka sngi nyngkong hadien ka jingshah dung tari hapoh Jerusalem. Kane ka la jia hapdeng ka jingïakhun thma jong ka Israel bad ki lehnoh Hamas kaba la neh mynta la shi bnai tam. Katei ka pulit la shah dung ha uwei u khynnah Palestine uba dang 16 snem ka rta, uba long u nongshong shnong jong ka East Jerusalem, uba la shah siat ïap noh hadien katei ka jingjia. Ha katei ka jingjia uwei u heh pulit jong ka Israel ruh u la mynsaw lang. Ïa katei ka pulit la ithuh kum ka SGT Elisheva Rose Aidin Lubin. Bad la ong ba katei ka pulit ha katei ka sngi ka la dang leit ïaid pahara sha katei ka thaiñ Old City jong ka Jerusalem, ha kaba ka la ïakynduh bad shah ktah kti ha utei u khynnah hadien ba ka la poi ha katei ka jaka. La ong ba ka Lubin ka la mynsaw jur bha ha katei ka jingshah dung tari ha katei ka jingjia, bad tang hadien 9 kynta ba la pynkit ïa ka sha jaka sumar ka la khlad noh namar ka jingjur palat jong ka jingshitom. Katei ka pulit ka dei na Dunwood, kaba don sha ka phang north jong ka Atlanta, bad ka la leit poi buhai shnong noh sha Israel hadien ba ka la mih noh na United States ha u snem 2021. Ha u snem 2022 ka Lubin ka la leit pynïasoh noh ïa lade sha ka kam pulit jong ka tnat border, kaba dei ruh ha ka thaiñ, ha ka lain bat suloi. Naduh katei ka por hi la ong ba ka Lubin ka la poi sah noh ha Israel ha ryngkat ka ïing ka sem jong ka. Kumjuh ruh la ong ba ki shipai ka Israel ha kine ki sngi ki la leit ban pyndep ïa ka kamram ba la phah da ka tnat ïada jong ka Israel, bad kata ka long ban leit pynjulor lut ïa ki jingtei bad ki jaka treikam jong ki lehnoh Hamas. Bad ha kajuh ka por ruh ban pyndep ïa ka thong jong ka Israel ban pynduh jait noh syndon ïa katei ka kynhun lehnoh Hamas. Ki shipai ki Israel la ong ba ki la ïoh ban siat pynjulor noh ruh ïa ki jaka buh tyndong lyer, gas cylinder, bad ki jaka buh tiar pynbthei jong ka Hamas ha Gaza. Kumba 340 ngut ruh ki shipai ka Israel ki la khlad ei namar ka jingther bom dusmon jong ki lehnoh Hamas ha ka 7 tarik u Risaw, ha kaba palat 1400 ngut ki nong Israel ki la duh ei noh ïa ka jingim, kynthup lang ïa kitei ki bor pahara bad ki shipai jong ka Israel, nalor jong ki paidbah kiba khlad ha katei ka jingleit thombor jong ki lehnoh Hamas ha u bnai ba la lah. Kumjuh ruh la ong ba ka jingther bom bad ka jingphah leit hiar thma jong ka Israel ïa ki shipai jong ka sha Gaza ka la shim ïa ka jingim jong palat 10,000 tam ki paid nongshong shnong ka Gaza, katba ka thma ka dang ïai bteng tad haduh kine ki sngi.